Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Taïew hadin baladep Ïathoh kajengja basongsi kalawan tap ya kakurim jong uwe uhe Shipai duriau hadin ba ula Khlad no na kajeng sya siat haki Lehnoh kat ba kidang let kai habai saran kajaka jongok kai bapaunam ha Pahalgam ha Jammu and Kashmir uvine narwal uba arphundrus nam kakarta ubade na karnal ha Haryana udang let kai bat kakurim jong u ka Himanshi narwal kini ki arngot kidang shudap Ïathoh Shongkurim ha ka khandru tarik uyayong arhaja apusan kini ki arngot shikurim ki lalet kai honeymoon sa Jammu and Kashmir ha ka siningkong unarwal ularung ha ka kam Shipai duriau ars nem menchua bat ulatre ha kochi udai na pedeng ki arpun reungut ki brio bala Khlad bakan thup ya uwe officer ka intelligence bureau ubala sya penyap ha ka jing sya thombo jong ki Lehnoh habai saran kabala tipru kum kamini Switzerland layu i baka Himanshi kalayang hakmat kesenduk balabu ya kamet yap jong ukurim jongka bat kalayam pangnu da kabaperta jehin ka Himanshi kalayathu baha kapor bakidang bam bhelpuri hakate ka jaka jongok kai Lehnoh ulawan bansiat ya ukurim jongka na kakli jong u hakaba kasnam kalasiet hakadur khmat jongka mentagasi balang lara no ya kamet jong lieutenant narwal Delhi hakasenduk bat ka Himanshi kalayang hajan jongka kalayam da kabakadup ya kasenduk jong ukurim jongka bat ong ru ngaduai baka mensim jong u kanyo ya ka jingjat hat kalaong ka menteri rangba ka Delhi ka Rekha Gupta ka badan lang ha ka nikasi kala ai khuble ngolem ya ka Himanshi halor ka te ka jingdu no jongka ya la ukurim